Mano bajop hapdeng ke Iran bat ke Israel. Hakene ke jingjale ke badang syudep. Kibapun ki parlok ki kuak bantip. Ya kene. Hakene ke portong nyok ben yopait bangah. Ya kene ke bentah. Ha ke khalai terik ubnai Jun. Ke Israel kala pelong ya kata ke Operation Rising Lion. Bat hakene ke Operation la target. Ya ke Nathans ke Isfahan. Bakumju ke Fardo. Kibalong kiwei ki ketem bakordor tam jong ke Iran hakabayadai bat kasna nuklear kumjuru kala penyap ya ki katu kane ki komandar bat kumju kini kinong sna nuklear ki badai kita ki researchers ki badan hapo jong kari Iran hadin pat ke Iran ru kala sedang banter daki spa teli ki misail syapo jong kari Israel bahakane ke jing ter jong ke Iran kala target baik ya kita kinong ba ki badan hapo Israel harai ki babun na pedeng jong kini ki misal ke Israel kalala ban pendu no hoi ki dan katu kane ki badang la ban penjot ya ki bentah jong ke Israel te kumne kane ke jingyale kala jrong bat kala jrong te hadin pat kalawan rung no sakai Amerika ban yarap ya ka Israel da kata ka beki khot ke Operation Midnight Hammer bat hakane ka jingwan yarap jong ke Amerika kala pendan kam da kata ke lingsun ke baklain bor tam jong ka bat kane ke lingsun ke de ke lingsun ke bamdan mano bayo hapo perthei detang ke Amerika hi badyo ya kane badya kane ke lingsun ki khot ka B2 bomber bada ke jingwan jong kane kalala ban hit ya kata ke Nathans ke Fardo bat ke Isfahan ha kata ke rukom kabau trom usngau hun ban singau thu ya ke jing job ban ke jing rem tungin yo ban yapet ya ke jing yap jong ki briu hagane ke jing yale na kaliang jong ke Iran ki jing batai ki ong la kumno hanrius pa shipeu hadu shijar shispa khandai peu kindan ki bayap bar ke jing masau kalong daki hajar ngut na kaliang jong ke Israel pat ki batai ki ong la kumno tang hagalai peu tap ne duna khandiat bat ki basyak ta la kumno hapo la hejar hang ne la dangin kenya ke jingyap bat ke jing mansau ngila singu tu syai ba ke Israel kayap tang hapo jong ki peu ngut harai ke Iran pat kala poy da ki hajar te kata sabishar himapi ki parlok adin ka jing sange asiat na kaliang ke Israel bar ke US kila klaim ya kata ke victory da ka bagi kiong bagi lala ban penjot ya ka jakashna nuklear jong ke Iran berkumju kilala ban penjap ya ki katu kenengut kita ki komandar ki balong kinong penjat ya kene ka kam na kaliang jong ki Iran ru kala kop bat keong bakahi kadai kanong job ladangi khen da kata ke rukom khen ka bangila ban shu khen ha ka jeng khen ngis ngau thu ba ka job ke Israel hanrei ladangi khen pat hakajing shisha ampat don bajob nomor ka tension hapadeng jong kini kiri kadang don kampat kut kumta banong bajob mano rem mano kampala banlong anrei la kataru hakathamahi amjudon kinong job kata kadai kajing shisha namar baro arliang kadon kajing yap bat kadon kajing du jong ki mensim ki balului kumta banong badon kinong job hagane ke jing penjot kalong ke ka bam sngau ya hap khoblai shibun ngisa kendu pat ha ke video